Dengan pediang subhai fi barok ki bayadan ani Bible study piru ki basngap ikani Bible study lungba ke YouTube channel jong ka balang ke balang hani lom siam ngiyo ban penlong man katayo ha ka sing tho ding temen tangi rang puli ka gospel yones ngila poi haduk kelonong ka pra ka khot ka bar pho temen ta ka singin senang pat ka khot ka bar pho yones pral nong khot bar pho ter tunginya duai kukpa jengi uhabneng nyaingu yeme nakabenta ka ni ka por ka bakodor try ka me lapan la ingi begin poi kumni hiyamani begin yo ban duriap ban puli ban perkhat ban puson yegi jingtho bakhuit ka khtin jongi ka bangi puli na ka gospel yones kalnong ka bapra tokur khuingi kanrat ka bangi dang betengi ka ni kalnong try to lamingi dom sim jome tu kren hingi tu pensyai hingi ki jimut ki jong ka ktien ka jong metrai khnang beginang yo ban kham ithu yeme ublei im beginang mat ki jingker khuru ki ba me molecular ha ki to ki ba sha skor ye ka ktien ka jong metrai tus ngau ku pai ki ni ki jingker pan ki jongi to da ma ki pop ki rengkang mesyam hingi ni pan ki ni kteng Jesus Christ amen te hani katayo ko bladam ngila pule na do kedekhat kabakhat lai ter do ko bar pho ha ka bangi i bah ka bakut ha ka jingya kran jong trajisu bat kini ki farisi ki bawan ban ya ka ban wo dong yu ban yo ban kemdau yu ban mudu yu re ha ka bakut amsim dan manu bala kem yu kedekhat ka bar pho kong Yagini kitin Jisu lakran haka jaka jingkan show habau dang hikai haka temple te dan balak kami na baka por jung kampat laja te kum ka jingpan kan mau kani ka por putra Jisu hikai kadai hadien baladap ya ka jingrakhi ka niam jong ki yang trap ka jing khawai jong ka niam ki yang trap ban hadien bolalit sa simit hajan ulum olip dia kaban penut haki jing duai ulawan phai pat bat ulas sedang menhikai biang pat haka temple te hakani ke jing kran jung nang ni lapuli na du khot ka bakhat ar ter hadin bulon phai seka temple ula kran ni ka wei ke jing phla ka jung ka ba don kam bha bat kata ka jing phla ka bangi sem ka khot ka bakhat ar ka bu ong nalong ujing syai jung ka perthai utau bawan bat buat yang unom ya dah ke bedum nreunyo ke jingsai jong ke jingim kata kedai ke jing yatho ke jong Jisu sepang yeladi bolong ujing sai jong ke perthai ke mat jong ki breu baro te ki baman ban buat yu kinyat ha ke jingsai omsyu ha ke bedum ban buat yu ke mat ningkong hi ban phaino na ke lenti jong ke do jong ke jingim ke pom ban kela ke memut ban pediang yu de ke jinget ke munong penim ban nget bola yap lor ke ding phna badak ta ke jingyap ula sius pa no igi pop ki jongi bad bola mi pat ne ki bayap te habalanget bad habai buat pat yu ke tho ban persyang ban im ya kata ke jingim ke pen sngubhai yu ke bokongu ye ki jihikai bat ki hukum ki jong bat ki jihikai hi jong ka ktien ki jong blai baro ka wei tementapan ni puli agatu ka benta ka khot bar fuwei ter kadang dei hi ki jing kran preng jong bat ki ni ki farsi teong ni andakum tau Jisu lo ong pat haki ngan salit no te phinyawat yenga bat phinyap hakata ka pop jong phi syakabanga ngan salit pipimla banyawan te lemar kap jinge keren ke bakhat do jong ki bat abangi pej ke to khot ke bakhat khandai o kiong hangno to khpa jumi
te ke jubab jong Jisu kalong phemi tho lemne nga lemne to khpa jonga lada phila itho enga phindala itho yo to khpa jonga ru kani ke jingkali hangno to khpa jume kalong ke jingkali ka ban kamdau yu kila kumban kali lakumba ki ban kali yu nu brio perthai namar ukra Jisu uladep ong bon sien bo wan no khpa jung bhabeneng tenri gar kom kali jungki lakumba udai bana ka perthai bahangno to khpa jume ubadan hakani ka perthai te kabomot bakim tre hi ban priang ya kani ke jingkai ke jung te nangata ka daw da fingi pule menta pa khot bar huai uong biang ki wangan salit no te pinyawa dinga bat pinyap hakata ka pop jong phi kata ka dei skawai pat ke jingkren ke jung u ki namar bo yi bakadan kata ke jing long do po jong ki kabom tre ban priang bo u wan na beneng kumbo la flash yaki bat kumba ki kamba ki jung uru ki sakhirin kan bo de bo wan na beneng bat kumba ki bo bonro ki langit hau bo de mesaya tenri kini namar bo kim tre ban ngen te kim tre hi ban priang yu kim tre ban ong bang uniu de mesaya bat kumta utrai Jisu hang ni ong banga dengan selit no batkan sepoi kapor bapin sawat yanga katakan sepoi ben namar haba kin sawan kisngi jong ke jing tenju kisngi jong ke jing pen jia jong blai ki basir khai hadin habut khamtam ki khon Israel kan sepoi kapor bakin saw kin sa kli hangno don mesaya kin sawat yu den rei kum hakata kapor buki angno dik banya kendo yu mesaya hakata kapor kin mla banya kendo yu menta gidang yo kalat ka bakar hai banya kendo yu banya sngo yu banya yu penban ki kan tat yu lakumba ki dei ki breu ki bastat rei kum ki breu ki ba be ki ba matla ki la kan tat yu kat ba ki tu ki breu pan ki beduk ki bomdan kano ke kerdan kumbalong maki hakaniam ne kano ke liang ki babon ki breupan habaki ki kamba ki bolale ki sngap tien ki bol keren ki jingkai ki jungu kalawan ke jinget sngur ke dono jungki basisau ni de mesaya tengila puli bon benta la katukan ni benta hakani ke gospel hi bahadien ke jing keren bat kini ki katukan ni ki bomnget ki bawat dong yu nrei ki weipan ki bom wat dong ki bom keli sibon ki jingkli u la tho hakikat to kan ki dekhot ba sibon ki langet hu te ha kani ka jinglong jongki utrai Jisu ong phin sawat yenga nrei phinum lop yenga kamot to ti sisu tu dekhot wong bat phinyap hakata ka pop jongpi to tinamar ba kinum lab yu namar kani kedai bo saham lupa sifang bo salit no sebeneng ndai bo salit sikoi gari sikoi jakapan ndai ke jingmut ju kalong bo salit no sebeneng bat kat kum kapor ke bagi khen na ka do kani kapor bo kran ni gini ke kentien hado kapor bo IT lade ban sanar phna yu ban mi pan kalong ndru banai kedai ke ju kapor padeng ke jing khwai niam jong ying trap bat kan niam ke jing lai ka balong ke jing khwai niam ka ba khrau tam te abu kren kumta ye ki bangai te kin sung thu ki to ki ba priang ye ki jing ong ju ki sung thu ba chen un selai ki no sebeneng nomor la dep ong i kata ten rei ki ni ki ba pen la ka donot pan ki perkhat da kumwei te nomor ba ki la kan ta ju te wong kumni wong bat pinyam hakata ka pop jong phi tin mar hakata ka por jong ka jing jenjar ka bakin se kendo kan sawan gasngi tang kamba saupo snam hadien jong kani ba an sapan jenjari ki jiu Jerusalem similian ngut ki jiu ki mat ki jing jenjar ki basir khai palat hadu uput bakinya penyap
ya ki kemi kin penyap ya lagi khun kin bam ki khun jong hadu put ba kin ya kni ya kano ke jing bam wat na ki khun jong ru kata ka nam sniu kata ka jing yap tham ru kan wan lang ha ju ko por but ha kata ka por kin selenyar kin ong hangno don mesya tefi kalong ka basuk ban kan tat ya ka babha menta tenrei kesejapan bagi beri ke bukan tat ya ka babha menta hakawai ke singkin selenyar ban angnut ban lenyar kleng barong ani sunu tu ke babha ka ba ngalade benyo mensua daga jing benut daga jing sngo babi bakila kentat ya ka babha te kata kan longru ka singi khaddu babon ki bre ki bakentat ya ka jing sisa menta ni i bau bleu wong utrai suru wong bagi kten ki jong u ki long ka basisa ki de ka jing sisa te ki bakentat ya ka jing sisa menta ki basngo baki halade ki biang na dong sidong baki la ban penim ban penksan yel de khmat ublei ha kata ka singi jong ka jing bisar kan sawan ka jing babi ka bakhrau bat daki wat ya tau ban pelat lamiki ban nyerap iki ban pelat na ka jing bisar ublei kinomio kumba long ye kini kumbu ong trajisu ni wong penyap ka pop jong pi te ubriu we la poi ha ka ba kut lat jong ka jing im la jong bon sien un iru iladi ila ka jong ka pop ba ula le percaya ublei wadon sutho aga donot bon sahab ban let menta khmat ka khat bisaru blei ban ai jing khen te brio bakan ta ye ge jing isnai ge jong blei bo blei la pha ling bau khun jong Jesus Christ ha ga ta ga sngi ka ban bisaru blei unum dan jing rap yu te kat kitu pan ki bala nget hu namar bo ula sha nam ta jumki kila yo ye ge jing pengsan khmat blei ni puli pan sisu nang tu wong sia ka banga ngan le phi phim la baniwan namar utra jisu kuran sphang bo unsalit sebeneng te wong ki phi phim la baniwan namar ki tikim la ban kir sebeneng badu tin ri kini namar baka donot jumki kalong ka bapen tersiterben te kim sung tho ne te ba ki kentat ki bo kuran mo kasulong bik kawin kita mo tote haba ka baide ba ka jing im ka jongi kum ki brio dan artli ki bran kam kawai ba lak ka jing khai ngi ka ba arpan ka dei ka jing yap jongi kata ka dei ka jing sedang bat ka jing kut mo ka jing khai ngi ka ni ka perthai kidan arkom jingkha ka baningkong ga jingkha ka ba baro hingia lingba kata ga de jingkha ka ba jong ka do ka mut haba lakha yangi ka mut yo ban sim mi ka ni ka jinglong do ka jinglong brio bat kumta lakha yangi ha ka do ndang ilaya tatar ka ni ka jingim habang ye syam yo bleu beim ni mat ye jing pen im yo pat se jing kha jong kamen sim kumbangi la pulis phang Nicodemus sakal nong ka balai kata ka dei ka wepat ka jing kha ka bau breu dan kam ndai tang jong ka do ndrei jong kamen sim ru te ka jing kha ka ba kamen sim ka ja bau breu unget ho jisu upriang yu kum nong pen im bat kumta kamen sim jong u na ka jinglong ka bayap ha ka jinglong mensim kan yo mat ye ka jingkhe empat ka basasin te kata ka dei ka bangi ong ka jingkha ka ba kanja mensim don ki ba ong ka jingkha arsin lani ka jingkha pan te bat ki wei te ka dei ka jingkha ka jing trei ka jong mensim ha bu bre wan show jisu ban priang yu da ka jingen te ka be dei ru bat ka jingyap kidan artli kijat jingyap ka jingyap jong u brio hakapop ka jong u ka bamut ba tre ban kala ka bamut hado ka bakut u shania hala ka jong ka hong bat kumta u yap ye ka jingyap ka basir khai ka jingyap ka ban penlut ya ka basa jong ka jingim jong u
dujok hagi jing janjar bat ki jing sirkhai jong ka dujok kata kadai ke jing yap kajat jing yap ke beningkong bo briu yap halaki jong ki pop ko mo ong try Jesu ni yagini ki Pharisee bufin sayap halaki jong ki pop kamut khalmi ma bi ki pop ke jing yap ke ba arpat kadai ke jing yap jong briu ubala ulong nong pop ndrei ula kela ka bumut bat ula pediang yo try Jesu ubala nget ho Jesu te manu ubala nget ho Jesu yap shu hakata ka pop ndrei yap ho try kemong haka kitab jing pen pau lani wat ha bu ong Paul ki Thessaloni baka de jing yap ka ba ho try te ka jing yap jong bengen kam dei shu ka jing yap ka pop ndrei ka jing yap ho try tapi pulih kitab jing pau kalau nong kebakat sau ke dekat kebakat lai kadai kawai ni ki dekat ki bangi jepulih hak por biak briu bangi pulih sepang ke jing yap jong ki bangen te kitab jing pen pau nong bakat sau ke dekat kebakat lai hang tu la tho ban ngalayo sngo ye ka ktien na beneng ka boong tu tho suk kita ki ban nong yap ki bayap ho try na du menta sisya ong mensim bakin sa syong thait no na ki jing 3 minute jongki na ba kita ki jing le jongki ki bot rengkat bat ki te kata ka dei ke jing yap ka ba ar ke jing yap ho try ka ma ka dei ke jing yap ka man ka lawai jongka ka dei ke jing em bom jukut ha beneng kamat kadai ke jing penklat yaladi na kani ke jong kemensim ke jongi na kamet hakani ke sela khando banginyo ye ke jing im bom jukut bening kata kadai kita ke jing yap ho try ndre bo briu yap ka pom udu ye ke jing im bom jukut ndre un hable sedujok mo te ar ki ja jingkha ar ki ja jing yap mo te ni ne bo try Jesu Ukraine da ka ba sai kedar Ukraine da ka ba khlam da tengkai ki tien bo ongi gini ki Pharisee phinyap ki pop ki jong phi teng haba pang ka kejat sibu mong dan jing mong ha ka kejat ne ka khti jong khna jong ki bla her teng dan kam ka dawai teng dan kam ban puj ten rei la da shu ai dai jingbam ban penja yam ki bikin tengen kam penjam ye ketu ke jingmong ki shu tengen si por rei ketu ke jingmong kanang beteng ye ke ban penstom ki ten rei unong sumar ubatip ye ke jing sisa bat bakwa ban ai ke jing sumar ke sisa unong hab ban pu ye ke ni ke jingmong jufi hab ban sya ye ke jing pang hab ban the ki dawai ki bala ban pensat ban penjenjar mo sipor khnang ba phinyo ya ka jing penkhia ta de unong penkhia doktor uba sumar ha ka basisa tenre doktor ubu suai ni dawai msikulan tang ban penjat tengen sipor ketu ka jing mong ketu ka jing pang kan senang jur bat kan sekela saka ba kham pensitom sisu pen ban hadin khamtam na ka long septik mo Tegum taru try Jesu ka bede bat kejing pang jong ka pop uang da ka basai kedar ya kini ki Pharisee namar baki kentat ya kata ka ba lawan ban ai mu kejing ai ke jong blai uang phinyap ki pop ki jong phi tengkai kren don akor ki kren tai rukom kren jai kren kumban ongno kumban pen kerman niki ndai ong phinyap ki pop jofi tela sen apang gini ki Pharisee be osngi kitin jo don la sen apang jo ki bayo e ke jingkedet beriu to kapor kino arisha te kala menom taman la sai ong ayap man ki pop joma tenrei kindon ki beiru ki bakentat ju da ki khmat ki bala penmat la ki bom tre ban ple ke jingsha nang ta ko khot ka ba arfuar atau nomor kata kita hijau kele ong sepenyap no iladi bau ong siya kabangan selit pi pimla banwan pi pimla banyawan
Te kia kran kia tai pen ban ni kata kaji ong trai Jesu. Nomor ong ngan selit no siapa jaka ke bapi film la banwan. Te kim tre ban priang ba kran ki bede bat ke bening. Bat ke bekenjam sim ba mut habu ong kata bu ongan sebening. Ki banget ya ki balasane ai ki sungtho ye kata bu ong bangan sebening. Te ulak kerenteng ye kani mensuaru hagi ni ki nongelam kini Farisi buangan selit te ketu kapor ki perkat ni seno unlet sa hapeng ki jiu ki badan segi jaka segi wipat ki jaka bang bagi ong ki Greek mo te peikal nong banyo ko dekat belai pesan hang tu la dan tenggum kata ke keren. Tapi pen nadu dekat ke balai pu lai ngin kam sung thu namar ketau Jisu loong sibit arbit ngadang dan lambat pi dengan salit no syau tau bola pa yenga te hang ni tro Jisu la dap ong ngan salit no syau tau bola pa yenga kamu mut syau kapa kam dei sya kanu jaka khndo te Wong pinyawat yang rei pinom syam yang baca kebangga ngadon pipim la banwan tik kembangi puli hagani gedkhot kabar fuar jungkul nong bafra mo tu lo ong teng ye kata hagani gedkhot hegal nong banyo te ki kran kumno to kapo gedkhot balai pesan namar kata kita ki jiu kilai ong perlok hi seno uni unsalet bangi nginum syam syu yu unsalet syakata ke jingwir pedang ki Greek ye ke ban hikairu ye kita ki Greek hak tu kapor par ki ong ni ong ngan salet kim trenget bo ong ngan let sukpa uladap ong ngawan na beneng kim tre ban nget je kata ki perkhat hi bo try Jesu de na kani khndo ban ki mudur panman ki ong bo ong ngan salet sebab himla banwan de try seno try unlet cha siki jiu ki basyong siki wipat ki jaga jang percaya pedang ki Greek ni ka thauru ya ki bomdei ki jiu mo ya bro bomdei jiu te kad bahakan ni kal nong bofrapan i menta ki la kham kren ka bakham long dum sisu ki kali ki ong seno ni on salet te hatun penyap iladi hata kurkom kren ki penta kalawan mo un sepenyap no iladi bawong sekabangan ngan salet pipim la banyawan te kata kadai kerkom put perkhat kerkom mudur ke donut ke jimut perkhat jungki ke sa tebian tibat kalong ke bekerja do kim la ban perkhat siki iki bekerjam sim bekani kadai ke jingma ya nuru uba magani ke selak hendo lada umla ban ai por ke mensim ju ban perkhat sipang ke jingim sipang kemenor kementa bat kalawai nang no ngawan ngale yu menta sanu nganle ubriu lada umla ban ai por yeledi ban syong ban perkhat sanu kani ke jingim junga kan poi unum dan por kemelong kini ki Farisi ban sngap iktien ki jong Jesu un keren kai pen ban ni buangan kuma keren kai gini keren iben yu keren insult yu seno ni unlet penyap ildi mo ki keren hado kata kilai ye ki kamba ki jong ki baulale ka bomdan balale bau desisha bawan na beneng dan ki bala nget ye kata Nicodemus badehi Farisi Nrei ki babuan kini ki Farisi ki kentat mardor ya kata. Kila yo sngowi ki jingkai ki jong bamdan ki bala ban hikai ku mau. Nrei ki pen matla ilade ki pen kelut ilade. Dawan kitu girang ba ki badai ki ni officer jong ki haka yeng darbar ban yethu ba ni pajjo so ku makran no bre menuru. Nila pulia mo. Dakiwan makiru ki ong paman piru filaya bit komunyo nong Galili ki perkhat ba kumta ki perkhat ibenyu Kristu
Te angni roki ongi ka ju nang ta ka dekhot ke bar arfo lai ngi ne bu trajisu pan Ukraine biang ujuba biki u la ong te haki phi long ki banak tebian ngau bana jrong phi long nagani ka perthai nga ngamlong nagani ka perthai namar kata ngalaong hapi ba phinyap hakita ki pop jong phi namar lada phim ngai bangangalong mu phinyap hakita ki pop jong phi tehni try su I kata ka dono jong ki ka bas yesa tang ki ki bakenjado hakabor mudur jong brio ka ba khlam prakhat ki bakenjam sim wong phi dei na tebian kamot phidong ki brio ki bakenjado ki brio ki ba pet ki tang da ki khmat jong brio da ka jing I jong brio da ka jing start brio ki phidei ki brio ki bam tre ban priang ki bawan ki bakenjam sim naneng tu kata ki jingmut wong phi long na tebian ki jingmut ji berkhat ru ju phi ki kelalong kumta habang ngan sebeneng phi ong pun ban bangan penyap ildi phimla kot ban perkhat bangangan sebeneng mo te hoi simong ba simong da kita kenten ngan sebeneng rekap kalamut kum tahi buong sekabangan manga phimla banyawan bandai kasian baningkong ru ya kani buong di kasian ka baar te jing sya ki brege perkhat te gila de ban suthu rei kini kim tre ban suthu te wong namar kata wong ya katu ka jinglong jungki ba philong nagani ka perthai nga ngamlong nagani ka perthai trajisu pan sai ben sin nga ngamlong nagani ka perthai te mentang ada nagani ka perthai hadin katu ka ni ngan salit no saka jakan naga bangalawan ka beneng te wong nagata daw mga song pimpin sayap no ki pop ki jong phi namar bo phim tre ban kala ka bomot phim tre ban phai si ki besisa jong ka jingem ndrei phi kwa ban sakut ha ki ni ki jing dur jong ka do jong phi ki jing perkhat ki bakan jado ki jing kwa ki bakan jado bat phim tre setia ban phai si ublei ti ki kelipat yu dekhot bar san namar kata kile kliu melong uai te katusin trajisul ajibam kila kli teng wonga ngawan ukpa ngawan beneng te don pat ki por mde bu jibab ki hre ong dakabasai speng do do ai mo nado ko basnang ila pule ki por ba trajisu ong ngau bolong kupu jong ke jing im mo hadien bola besai kitu ki san hajar ngun nang tau ha kani kan nong ban kani kan nong ka prahi ke khot baningkong udang sedap ong ki ngau bolong ke jing sai jong ke perthai tenang ta uladap ong tu ke nong ka ba san ka ba nriu ngut banga ngawan no kpa la pha enga du kpa nang ta buon kiru kom trajisu peni ba udeu tenrei kidang kelibiang medeu mo kile snow yigi jubab yigi jing pla gi jung khmat ki breu ndrei menta ki kelibiang ti trajisu ban ajing snenge ki jubab syo ngadeu dapet kutu dekhon kutu dekhon or pesan hi bagi om melong wei ujiso le tho te ki ujo ubangai tho ru api nado menoru trajisu ong ngadeu tujo kumangala batai phi ngadeu ko kede ke jo kamot ngam dan kam syu bangan ong biang efisien ngade wei mo tekini kide ki jingkran ki jong trajisu but u ngi ne ke jing yesha jong banda dei ki wei tekila dom
katosin la batai ngadeuta kelibiang pat medeu mo te ring i ke jinge sya ju usuang bet ngadeu tu bangala kumtu hi ko mangala batai fangil di kede ke ju him dan ke ba kelana kata te sim la jibab iki biang sesin nang tahu sompat ngipet ke dokhat bar funrio ngadan sibun ke ru banyethu ban bisar sipang jupi ndrei utau bala pha inga ulong basisya bat ke ru ki bangang la yusngu u ye kita ken ngong hakaperthai tenang ni ibu trai su ukran sipang ke jingtip jong u sipang jong ki kumbau tip sipang jong weipu weu breu bala kha ke ni islak ndo hangni u penpau ya ke jingtip jung na dong sedong sifang jungki tuang ngadan sibun ban ong sifang jupi ka bomut ba ngadan ki ban kran sifang ki jingle jupi sifang ki jinglong jupi sifang ki jing bomman jupi utip lot na dong sedong sifang jungki den rei wong hagani ka por jiat dia ka ban le kumta jiat dia ka ban jer kita ki pop ki jungki mo lada tu ka por bagi wan ra tu ka brio ka bala kem ha jing klem mo lada tu ka por ba uap iki utho de ka ktiak de ka simpre aktiak ndo unjin dala ban ong pet pipan pile ka ta ka pop te fidan hok mo ban penram ni ka brio wat ban mudui ru fim dan hok na maril di ru pile ka ta ka pop ten rei trajisu sim la ong usu sngap hagatu kapor sim mudui ki sim penram ki te wat ya katu gabriu utip bakade kadan hakapom ndai bau tip ya kata utip bakadan hakapom ten rei namar usim ya kadni kapor bakade kapor bau wan ban pen ki breu ban pen pau ya jing e jung blai ban knang ba kinyo ya ka man sim man kala ka momot ban pediang ya jing pen kumta ulajit ban penram ki kajing penram kan sawan hakawai pat kesngi hakesngi bisar te nakata kadau ni ong ndreu tau bol pha inga ulong basisya bat kita ki ru ki bangalay sngono u ye kita ken ngong perthai wanga tingale tangi kata ka bo ukpau pha yu banne kamat banwan ban penem ki breu kampat de kapor bangawan ban penram no iki ndrei kesngi penram kan sawan hakawai pat kapor mo to kadukhat kabar funyo kim sngoto baule tho haki sifang tokpa te adu kan ni jing matla kinong yalam niam ki batip ya ke bible jong ke kapor kamut testament ke barim ke bagi jiu ki ong katanak badi ki hukum ya ki kitab ki ba santli ki baningkong e jong ke bible haga badanru ki hukum ki jong blai ke bagi ong ka Torah kini lagi di kenong yalam niam ki batip na dong sedong ki bakenmau na dong sedong kini pan kim sung tho bo tra Jesu ukran sifang kupa te kalong ka bama ban sukam bangatip ya ke Bible ladangam dan ke jing dei ke basisya bat ublai ladang empat persa ya ke man ke jong blai tikini ru balai ba kim itho yu blai namar ba ki persa ya ke man ke jong blai telada dei baki lakwa ban gejing mapen sung bahaya ublai kinjin dala sung thu syai kadar bau Jesu wano ublai kum basung thu Nicodemus ubolong hiu Farisi ndrei ula sung thu ngiken mau ke ibong Nicodemus haka miet ke bau wan ban ikendu yu try Jesu wong kono hikai ngatip bame melong bau wan ublai namar mdan bala ban hikai ikeni igini gijing hikai ba me hikai lam da dei no blai tepi la da dei Farisi nom dei manoru udan galat ban tip ye gijing sya la da udan ka do not ka basmurit ban ngap ye ke bo blai ukran ka bo Jesu ukran dan reu breu basarong breu ba sngo bola tiblut udan tang
kata ka jingmlin ban bisyari ki wei ndrei umla pat ban pediang ya ki jing sisa ki bakan jaman sim bon no blei tega jing jungi babon ki farisi ka de kata wala da kitip lut ya ke Bible jong ke tu ke por mar ke tu ke por ke tasman ke berim ke kadang tang tasman ke berim ke batmai ke padon te kalong ru ke jing penram ke bakrau ba try jisu kalong ne bu penram miki ukun tho iki phi phi dei ke nong yalam nyam ndrei phim itu yo bleu bem te khot ke bar fufra namar katau jisu long ki onna phila kan tiu yo khonu breu hang ta phin ithu bangang along mau but bangan le yaki but bangam le ru em naladi hi ndrei kat kumbo pajunga ula hikayenga yakita ki ru ngithu Timenta kim tre ben itu yu kim tre an pediang kejing sian ri wang pin sa itu. Pin itu lanu dah ba fi la penyap yang pila san fnai nga. Hatu kum nong isu thu ikata. Namar wang ni namar kata jisu long ki anda pila kentiu yu khonu breu hang ta pin itu yang hei bangal ngalong na kamun na blei tengi na puli kani ha kalan nong kabalai ka dekhot ka bakhat saw teng ni kan mau tang lai khan reu yonis rei ka khat saw khat san khan nyu ki dei dekhot ki badon kambha ni dei ban puli lang ki ter khat phra do life san ki dei badon kambha ki dekhot marangi ko ban suthu bha ye ka jinget kristan te agal nong ka balai khat saw ni la pulitang ni kani mensua kumbau Moses ru ula kentiu yo tau besanya kari khlau kum taru kadai ban kentiu yo khunu breu te haswa jong ni ru trai jisu dang ni dap ye thoi ki ba u wan na beneng pi te habu ngan lek sekata ka ngan lek kamut sebeneng pilpai kini dekat bakhat lai wong yo te don ubala lek kiu sebeneng dari tang ta buan hiar na beneng ukhonu breu ken ubadan ha beneng ula da pen stoi ki ba u wan na beneng bodun selek kiu biang sebeneng wan hiar na beneng sekendo te usong tu dekat ka bakhat san bau ru banget hu unom jat shu ndrei unyo kejing im bom jukut pisu kata te fi hang ni try jisu kran sepang kejing kenteu yo besen da Moses sakari khlau nilai kran tangi kani kade kejing jah ka por bikidang yat ha galenti rikhlau banet sekanan la khe kejing pang kabala long ka cirkai bhala bon ki bayam te ublay long yung Moses sna yo sendronong kamat dakarnong sna yo busen ye ka dur jong busen nang ta penyeng hauding sa penyeng ra sejrong bhayu te kitu bapang ki bayo te jing pang basa po ki busen pha ki bikin pet chu te sendronong basna Moses bat kinyo jing perkhia te kalau jah sya kumta Situ ki bala syapo besen da ki lapet da ka jingit situ besen wa sna da karnong lapen khia iki kad begitu ki bakhlem nget yu Moses ki layam na te kata ka dei kedur ka bau blai pun kre iki khun Israel ban iki weru ba yu try jisuru kumbala ra hajrong yu tu besen kum taru yu try jisu kentiu lor ka ding phna Dia try jisu habau usya alor keding fna usya namar ki pop ki jongi lakumba ma badai banyo ya ka bainong jong ka pop ndrei dei bohok ubam dei banyo ya ka bainong jong ka pop ndrei namar bau la kloi ban sya yap na menta jongi kumta la nyoi kumu bopom
kata ke balatho yathu luparu haka kitab saya kelnong basan pulai mo lanyo yu hapdeng ginong kamsniu ti kata ke dei ke ba ke jing sisa ke ba mayan bau blai u iben ke ban penim yang ai fi da ke ba ubo iki pop ki jongi halo jisu lakumba ujisu udan benta hangta ndrei utrai jisu sim lale pop ni haban kenmau kata sim lale kawai ro kapop balakhai u klampop namar lakhai u nagathai sati utau baklampop baklam le pop ulayap kumunong pop nakabenta jong kinong pop ulasya halor gading pna te la fi pule kitab Isaya kedekot ke ba kanong basan pulai dekot basan ko ndrei lapen mong yo ni namar ki jing rengkang jongi lapen luat yo namar ki jing le bam hok jongi ke jing pen sitom ke jing suk jongi kalalong halor jong u badda ki jing jingam snam jong u lapen khia yengi to tikitu gidei katukan niki khot kiba nalafi puli kanika kitab Isaya kanong basan pulai kanirap sibon bangin sungthu ye kata ka benta ka bau trai jisu sim habo wan se ka pathai kamot ban sim me ka jaga jong ngi kinong pop ma u bahok khnang ban pen emingi mo uyap ye pli nam ta jongi tangina Baik itu berkhot biang sesin ketua hakani kanong beprau Yohanes uang rekat kumbau kepa jungau lahikai nga ya kita ki kiru ngai thu kamu try su pen sai biang ni ba simwan ni kaban ya keren sipang kejing penrem ka don la ka jong kapor kan sawan hadin rei uang mentang awan ban hikai ya ki bau kepau lah hikai yu takadau kini ki jihikai ki bangi yo no trajisu kim dei ki jihikai ki basulong ha jeli ka level jong brio ki dei ki jihikai ki buan beneng no bleu kepa te manu basim serious ki ni jihikai kamot ki pediang ki jihikai na beneng te ki brio ba hikai brio ru ki sim serious ba ha bangi song hapo class hapo college ne school ne university ongi dasim serious bah ban sengap igi jihikai lani ban puli igi jihikai jong kitu gi nong thokot te kat no tam lada ka jihikai kawan na beneng no kpa try jisu wan khlang ban ai kata hangi namar mdan bala ban ai lamda wan her mo una beneng mdan ubri bala ban kiu se beneng ban ong to hikai nga kupa khlang ban her biang sti po ban hikai em naga banta ban yo mangi igi jihikai na beneng ukpau la phak nang yu try jisu banwan ban hikai ngi tingiyo kat kata ka kabu tangba bon sen pat ni khen sting ya kata nyim sim nyu ko re ka la da kli yang ai fi hadu kan no sisa phila puli phila ngap ikten ki jong jisu hadu kan no sisa ki kita ya fi kata kan ai ka jawab hadu kan no ngila ngap dia ka jingkai na beneng namaru lawan ban hikai ya ke jing hikai no kpa tek dekhon kemal arfundai ti utau bala pha nga ulong lambat nga utau kpa sim la eno marwe nga naba halakas ngi ngale ke ru ki ban sngo bhayu ti try jisu uyai ban biang ke to namarba dan ki por ki bong bagi penrami umem syukran naladi wong em ngadon kpa junga ubasakhi nga nditang mangai ladi te hangni pat wong ba udan we don rangkat bat nga te hangni i ya kata ka wei pat na giru kom gi bau trajsu pen banas fangi ladi bau bleu ba em ukpa ba beneng udan bat u barbor te tang kita ki ba ki banget yu ki la ben pediang ni kata ndrei kalong ke ke ba phla ke ba mayan yanu ban kam
ba ublay udan bat u barbor. Te hakito ki bangit ho uru utrai Jesu hikai hengamot u kulari kaju bau kapa ujung u bahabeneng undan rengkat batki. Tengi puli kata in sepuli hagalenong ka bakhat sau kalenong ka bakhat nyau in salam tu i kita ki jing kular jung bau kapa jung u bat ma u kin syong sa hagita ki balanget yu mo di kita ki dei ki jing sisa tu try Jesu ong ni ong bau kapa simla ino marwe nga na bahala kasngi ngale iki ru ki pan sngo bahayu kini ka penipat sekawai jing kai ka bakhrau habangile iki pan sngo bahayu blai kemo try Jesu ulong kata kamut ngimat dia ka jing don ka jong blai ka balenter kindan ki por balada ublay usyam bangi kham emme ka jing pan sngo bahayu gin sung thu ye kata bo ublay umdan rengkat bangi balada ublay umdan rengkat bangi kai ru kala banjai ngi ka bangim la ban mudur dan re bo don rengkat ublay bangi kano ka baja yangi ublay utip na dong sidong usya igi jing ja bagin jai ngi labhan sniu dan re udon rengkat bangi te kani ru ka dei ka wei ka badan kam ha tenang tupan kedekot ka balai fo ko ong haba udang kren ni gini ki ru bon kilayanget ho wi kren ni gini ki ban jibab i gitu ki bawa dong yu ki bom simnge yu ki balong tang khandet ngot ni la se ki kimdei ki babun daki jing kren jung ban jibab i gitu ki bom wo dong yu ki bom mudu yu kalau lompat kalat jong ke jingker kui ki wepat ki bas ngap ki ba pensyong nia ki ibu trai Jesu kren da ki la ngap hau jubab kuno ki farisi kini ki farisi ki mudui yu ki mudui ki keno yu kita da ki ngap ki jubab ju ki pat ha kata ke jing kwa ye ke jing sisa ki sung thu bu dei pleng mo masaya bat kum ta ki la nget ho mo te habadon ke sngi kidat ki bakla ki umno dan pat ki banang ladang imudur ladang akhle debilan te habadon kesngi te ka debilat ka kham kloi ma da khle ka do bertha da sang kesngi ka kham kloi ma kadma perkhat ya ka bething lani ya ka umpanyang snap kor na ka bae ka balang teli ka bali tangbu akhmat kesngi ka te ka juru ka nuksangi ini ka ba kidon ki sakri ki jong blai ki ba ai ka nuksa ni ni kidon ki brio habo Jesu khon jong blai bolong sngi jong hong udan na preng jong ki ka donut jong ki kanang penban jaka begin ban pediang ye ka jing penem jong blai jaka begin yo ye ka jing kerku ka donut kanang kat begini ki wei pat berthon ni sibon kilangit ho hai bon kilangit ho te kani ka de jing sakhi ka bor ka jong tra Jesu ngilap ko mi kini khot na bun jaka ba sibon na ni bon kilangit ho te kata ka de jing kerhu na ka basngap ikten jong tra Jesu bat ka ba pensyong ni ki bat ka banget bat priang ki bakilong ka besisa imat ya ki jingkerku nak benta ke buram ke jong blai amen tunginya duai nyangu yeme try nam tak tin jume ke donbor ke tin jume ke balong ke waitlam arliang seti ke payah do ke peniklat apreng ke do bat kising try nyangu yeme ba ngi ki breu ki bam tip sibon ki bamayan ki bakan jam sim nrengi yo menta bantim namar ba melapha yo khon jung me hiu try Jesu ubajul ye long rekat bat me ubayo ye ki jing kai baro nami melapha yo bonwan khanang se gane ka pathai ban hikai yengi ru ki breu ye ki jing kai ki jome ban ye tho yengi
sifang ke beneng sifang ke hima ke jome ke bokum no kalong bada try bangiru nginyo ya ke jinget kenang bah ke sengi ke bakhadu nginyo ban runglang bat ki weipat ki banget sagani ke hima ke jome try isnai yarap ingi banlong ki banget lada ke dan ke jing bamnget hangi try to penduk ya ke jing bamnget ke jing donut apo jongi penlongi ki brio ki bas ngap da ke jing smurit ya ke tien jome ya ke jing hikai ki jome try banginyo ya ke jinget ban pediang ban nget ho jisu ban syane ayu kumunong penim baru try jong ke jingim jongi kurkhoi weipiwe na pleng jongi ki bala skore ka ktien jome bang ni kapor ni pani kini kteng Jesus Christ amen tungin permain ni kapor dengan hakaboy no rutu ai bagajing ai ka badap biang ke jong try jing Jesus Christ ka jingit ba jong bleu kupa ka jing slok ka bathiang man sem khoi bala ai ngi ru ya ka ktien ka bakhoi ke jome begini kini songker hai lambat ngi kumu pat lang ujong me hoi kirunget haklang slak ka patheru menta badadu halakataru amen. Bismillah.